Rồi try sẽ xin phát ngài của lấy pi baro ha kerteng ke badan bortam ke jong jisu. Ha ke ni video ngakwa bagan ai ke jingkren ke baling kot chapang gitu ki kentai ki babret ya itu iklung ibadang syuka. Te ban bread ya iklung ibadang syuka la ne ban penyap la ne ban de ben yanu kadai bet ke ke balong sabar ke mon ke jong blay. Han reng akwa bangan yetu pat ya ke jing bahabat ya ke jing pla ke jong ublay jongi ulong ubakraw haduk keta ke jing isen ke jong kalong ke bane bom jukut bat kata ke jing isen jong kabangim la bangin mudur haduk katnu kata ke jing bat ke jing isen ke jong ublay jongi lada kini ki brio ki bale ikini ke kam lada kim tre ban kela ke bamun dan jing isen ki kemut ke benta jongki ke debet syak ke badum teliu da ke baburom kata ke de jing sisya hanre lada ja bakini ki kentai ki bale ikini ke kam ki kloy ban kela ke bamun ngan ong ye pi wat ye kani ke jing ja burom ke ba ke perthete kan kren be hi manuhi banam kren man le kat kata ke kam hanre onda kini kila kelak kapamut naduk ke mensim namar ke jing duai jong nuri jong nu namar ke jing let ya selok ke jing let ya lap jong nuri jong nu namar ke jing kenduk jong ki bat ki nuri ki nu ki breu ki ba hikai ki ba pen i ki kapen long ki bakin kelak kapamut bat onda ba kila kelak kapamut om dai ba syu kelak kapamut kumto kita kelak kapamut shisha naduk ke mensim haduk ba ki kelalong ki nong ya lap ki barat ba ngan ong ya pi ba katu ka jingjak buram barak hai ka ja no hanrai la tap no da ka buram ka jong ujisu jongi ulang hado kata langi long kita ki bala ja buram langi long kita ki bala thia apa nala apa kti langi long kita ki bri ba pop sakat no kat no tang la da kla ka bamut hina do ka mensin la tap no ya katu ka jingle ran jongi barak hai namar ulawan knang ru ban syayap halor ka deng kna ban sya e jing le ran na ka benta ka jongi namar kata ka pok ka pangile sakat no kat no ru don kam yangi bangin kela ka bamut te la dangim kela ka bamut pan wat tang ipop bisni ipop lorni ru kamot ngihap ban le cha du jok namar bangim tre ban kela ka bamut te namar kata ngin ya duai na ka benta kini ki briu ki badon ni kani ka jinglong namar bapli ha ka jinglong briu lese ka ke pagi kimat don nang pensung thu don nang pensyai ki pakla kalenti ke jongki na madang long tang ki briu te nginam biang hi ngamiro ye ke jingle jongki kamlong kabaya de hakmat ublai ne hakmat ubriu hanrei ngas ngau thu pat ke jing tlot ke jongi ki briu bangi long tang ka khendau hanrei langi tlot ru ngi don kampat bangin priang bat bangin kelak bamut bat bangin duwai ru na kabenta jongki nama ladangi benyi kho palat ya kiru yo kawan hapat hagi khon ki kti ki jongi yo kawan hapat hagi pateng beriu jongi yo mi pat ki khon ki bakham palat bani gitu ru te namar kata kabhai ngi bangin chuduwai bet na kabenta ka jongki henrei ban ong ban ya ro tengan om ya ro dalele ru ya dan rei ngin duwai bakin kela ka bamut bat kata ka de ka jing shisha lajak burom shisha te henrei la dala IT lut met ban mensim katu ka jingjak buram barak khoi la tap no da kasna mu jisu pat kis dang ban yo i pat ya ka buram ka jong jisu bat om dan syu menu ban nyo ben hisin bala don pat ujisu kamut ujisu ula wengno ka jingjak buram ban pendan buram yangi namar ula kiu knang halor ka deng knaru ban kit ya ka jingjak buram barak khoi bat ban ai pat ka buram yangi tu blai ka jingsuk dia ban kur khuingi barak khoi ya ro itra